Kitab Exodus kelendong kebasau kedekot kebashipho. Kiktin ki ong kumni. Ti Moses ula ong ha utrai. Trai jonga ngamlong upapena kasintur. Limni menno. Limni nadu bamalakren batlau syakri. Henry ngalong ubatlun kejingkren. Bat ubatlun u teli. Nakabasdang jong ni kadkhot kebashipho u babu jingtho iya kani kekhana u bu bet ya kaje kren kumba ya kren u Moses bat u Yahweh lani u Jehovah haga jing shisha ka jing kren kadai pedeng u Moses bat u tu angel kubwa mi pau haga tlik ding haga tuka laulendong. Toy kata takam dadan ye yegi Henry kerkom keren ke jong u Moses i hang ni na lor ke ke ba u blei ulapan pau leng ba jong katu kasur ke ba keren na thli ding kitu ki lai tli ki jingle ki ba u Moses u haban le artli ni ki de ki ba ulama bat ula sakhi la ki jong ki khmat bat katu ke balai ke de ke tang ke jing betha ke ba u Moses umpat la ke bani i bat ban le ya kata ti hadin je kitu lai menta pade kani ka khot ke bashipho u Moses u ong ngam long u bapana kasintur ti boleh ba u Moses u phai menta pat shaladi bat ki kentin ki badan kani ka khot ke bashipho ki sakhi ya kawan pen scam ba u Moses da ka ba khmi no menta shala ka jong kalong renjang i kumba ubu daw sakawai pat da ka ba khmi i ki jingduna ki badon aka jing im ka jung u te ban ong ba long u bapana kade ke jing kentaj am ya ka tu ka commission ka jong blai namar u blai ula ai hukum yu u ba unle je kendu kitman kisan je ki Israel bat ru ya ka ban yak syam bat u pharo ti baro kini ki je kendu kan thup hi ka je keren ti Moses wai daw ni da kata ka jing bam pena lani ka jing bam tuj bha kerkom ya keren ka jong u bat ki wei pan ti kani ka jing ai daw ka jong u bu art limo ka baning kong u ong shwa lemni menno to na kitu ki kentin ki ba Moses u ong lemni menno u kenno yeledi ba ula juklong u beriu u bom don kentin dak tu ka jing ong ngam long ba pana kitu kentin menno kin khamut hi ya ka jing bom don kentin ai ya ka ban pentut bahai ya ka je keren na ka wei ka khlimat cha ka wei pan wat ki wei nam ta pade katu ka benta ka ba ar ka ba ong lemni na du ba mala keren bat la usyakri hang ni du persyang ban phai hi shaladi namar haki babun ki benta la u Moses u keren Henry u bu yeledi pade ha ka benta ka ba da pentut bahai ya ka kentin kumade ba je keren kum long ki we ki beriu ki ba khambang ya ka keren ka khana mo to kani ka jing ai daw hang ni u ben rap shu da ka bu ong ha ka tu ka benta ka bakhat do Henry ngalong u bathlun ka jing keren bat u bathlun u thli tiladan bu da kani ka kentin khasi thlun yangi kibaya keren ya ka kentin khasi gisko kumba like ban keren da ong thlun ade da ong thlun u thli lu komot bait ba u thli u te like ba ki kentin komot kam da tut ba kasur ka bimbi shabar tidak ka babu da kata ka jingmon kat kum ka
kar komisyon jong ka kentin kasi ni sung thu hang ni bo Moses persyang ya kabat kentan da ka ba pengat ya ledie ha ka jing bamla lei ka jong u ya kaban penmi ya kisur kentin ya kaban le long ku unang ya keren bar kitemen kisan jong ki Israel lem ni ban yeng ru ya kaban ya keren khamat jong u pharu ti kani ka jing nyat pat syakani ka jing ko hala ka jong ka long rin yang kade ka wei ni ki jek sa ki ba Moses hi nila pat ong nak basyai ba shim pat don kanu kanu komon ya ka ban penno ya ledi ban ko ngu ya kani ka jing patha dan ni kani ka commission ka jong utrai bo beli bola bi pau u ha kani ka law lendong lingba jong tu ka je kren lingba jong ka thli ding to hadu ong tu shwa yo phidan ni e ban ban raw ngin sna ya kren Tua bangan poi sebentar ke bang amut mo. Ni la ju snow ya kajing ong de ba. Kini ki kitab hakakot ba. Kini ki sandali ki kitab ki bang sedang jong kot ba la ong baki day ki kam ki ba Moses si utho. Ula tho. Tenrai hakani ka kot ka si po hakani ka lenong. Haki kentin sedang ki jong pi ong. Ba unong tho kabomot do wei pat ubat tho ini kentin ti Moses ula ong au trai kabomot dan do wei pat ubat tho hato kamut kumta damar ki babun to na ki kot batai ni kidang batai ki bapher pher ki ainam na ki khana pateng ba ki ni ki santli kitab mu phi ong phi ki de ki batho Moses ti ya kata nginum biania namar kasyong kat kum kar kom batai kar kom yu i jong kita kinung sam pateng ya kini ki jing tho tenrei na kar kom syong pa de ki kentien na kar kom syong ju ki kentien pa de i kumba kini kini ki khana ki bla lum renti na ka wei ka pateng sya ka wei pan te ba ka kan tu ha ka jing yo sngo jong ki bas yo sngo ya ka jing itu ya ka ni ka khana na ka ktien dan ni kumi gi menta ki ba puli ya ka ni ka jing tho nyimla ya ka ban yu i ha kar kom ka ba shai ban ong ba u Moses si ubu jing tho ya kini ki kentin kuma ki pau khot ka ba shi phau la da dei shi bu menta u tho hi Moses un jin la ong ti ngala ong au tra ya un panan kam da ka kentin nga hindre hang ni pat ka ong ti u Moses u la ong hau trai te ya kata kam da don kam igi bagi ni keren jalan namarkan num ya rap ye kata mo kai ka ban ya rap igi hang ni kalong ba hakani ka chi keren ka jong Moses bat utrai ki kentin ki ba Moses clay ki don ayu hangta tidak kata kan kamera ini kayaknya so susu on menrap kani ka kot ka si po ka ya thu yang ni ya ka jing ya sa da jong Moses ba onla ban pelaj yaladi nagani ka khep haka ba uyo ya ka hukum lani ka jing betha lani ka commission na uta ubakren na git leading na kalau beniap karakom ya sa ke jong Moses lapi bet ini kentien kadan lai tali ki benta ka benta ka banin kong galong uong bangam long uba pena ka shintur hang ni ngila ban snu thu kade ke jing ya sajda ka batang na sla shwa ka baar upunan kam ki benta ki khamadian uong ngalong ubat lun ka jing keren hang ni nga i ula kham ngam sya ka benta jong ka do ya ledi pegi benta ka balai par uong u bat lun u thli ula ban dan sebab hakatan rai ka met ka jong u hi hakaba u thli u dei u lakam
ya ubriu ne kabriu kapa penmi ai kentien kani kadika strategi kapa Moses ya sadda yela di hakmat utrai ban laj yang ne kam to shu na ka ai ka bang ya keren hang ni ila ru ban ong da ka bashai ba Moses uklet pat ba ke ai ka bu ya sa ningkong ba kli ya ka kerteng ka jong utrai uya sa ningkong wong baladaja ba ki ong ba ublei shim lapha hakitu ki jing keren pat ngim shmiu iam ba kadon ka jing thlon how Moses ka jing keren ka tuoj kumba ka kalong ti balei pat hang ni hani ka khot ka bashipho Moses uwan ra ya kani ka jing e te kani ka jing e hi kadai ka jing ai daw ba usngau yel di kumba long ye sisen perhat ken Henry kabahalan dat hi kadai hi ka jing bam pat don kanu kanu kamon ya ka ban ko ngu ya ka jing batha kumba ngila de be kren na kitu ki benta ki be shakmat hi ka jing syap ting ka jung Moses bat ka jing bam shlur ka jung u kalong kumnu unlet ban ya syam yo pharo ubala thwet ya ka jing im jung u bat ubala phet yap na kata ka jing syap ting ti ban pha da ublei syata kum ubri hi unya sa hi kat la ka diai ban yo lai til da phim don ye shu to khot ka shpho ni la ban jam no to khot ka khat wei ka khot ka khat wei ka don ji ki kin tin ti utrai ula kelli ya u ei bala thau yak shintur ubriu lani ei u bala thau yu bam nang kren lani bakelut lani ubapej lani ubamatla omlong manga utrai ki kintin ki badan kani kan khot ka bakhat we ki ai ya kadur ka bashai ba utrai wa ublei lani uyawe lani ujihuba habu ya kren bat umoses open scam em yala ka jong ka jing long ka jong u ba ulong hi utrai unong thau unong bu benriu unong thau benriu namar ki kentin ki badan hakan ni khot khat wei habu ya kren bat Moses ya ka jing aidau ka jong Moses ublei ujubab uong bet ei bala thau ya ka shintur ubriu ka benta ka ba ubriu uyo ya ka ban ya kren bat la ki para briu lani bat ki wei de ki jing thau dan ipoi ti ki benta ka ba mar pedeng ngiyo i ya ka jing ong ka jong ublei ba long ma uhi uba thau ya ubriu ubam nang kren long ublei uba thau ya ubriu uba kelut long hi ublei uba thau ya ubriu wala panyo i daki khmat ani bopej long hi ublei uba thau ya ubriu uba matla tikini kidei kibenta kiba ublei ubu renti ha ka jing thau ka jing penlong ka jing u mo ubam nang kren uba kelut uba pej uba matla kini kidan em ha em lang kasalang ka jong kibriu kamot ye iwei pa iwei de ublei hi uba tip kumnu thau ki ngim ya kren sepang jo ka chik pet kia mon ni ni kren bet ya ka benta ka ba ublei ye thu ba kini ru kilong hi kijing thau kat kum kijing bu renti kijong u padahal pun kot uang kini baro hato mendei manga balik kata tilada ublei ukuran kum ni upen lip em ya ketika daw ke bau Moses upen yang akan khot ke pishipho Moses uang bau tulun ti khmat jong utrai kata kam de im ke problem
Namar bu utrai uthau lada Moses om bulong betudun uba pendong yung Moses bonlong kumtaru de utrai bu blei. Tilda utrai bu blei ulong unong bu unong thau. Tiyak eik bu upharu kadon hi la kajong kador kabade kaban ko mu. Ti kata kalong kaba ngiyo ya kaban ya pet ya kini kintin ki pada dari dekat ke bakat wei. Tilda fidan ai ngila aban ya sngap ya ai ki ba pi benrap tilda don ai nak tang ngila ban ya peteng biang. Ko hoi ngadon kumni ban ong mo. Yang ini ka dekat bakat wei ngapet ya ka hakani kerkom. Tola dangin syumudur hang ni. Pada Moses un ya keren lane ya penpai ni abad wei pat ubriu. Nila ban ong kadai ka jingya terko. Lani ka debate. Pada Moses un ya keren bat wei pat lesi unong syu nu jong u. Nila ban ong kadai ka jingya lempat. Henry kan ni kadai ka jing keren ka jing penpai ni ka jong utrai. Halur itu gidau ki bo Moses uai upan pau ki dekat basipau. Ngasyim bagini ki kentin ki ba utrai usempat. Ya ka jingmut bat ya ka san berkhat ka jong Moses. Namar ki kentin ki ba wanra hang ni ki ba utrai Ukraine ki kentup lut. Ya ka ka ba Moses upan pau ka dekat ka basipau. Bat ka jing penkut ka jong ni utrai de kini kentin. Ya ka dekat bang. Long mangau utrai, kemudian long mangau utrai wa thau ini ki berkat. Ki dei ki kentin hukum. Ki ba uni ubay asngo ini kentin unnum dan nanti da kumbay pan. Henry pan pediang bat pan ya cekmat halor ke jing temu ani ke commission. Emka kawan kumtahi namar ba haba utrai ba blei lani ni Jehovah lani Yahweh uyang ya kaban pen scam ya kanong rim ke jong u. Uyang ru ya kaban pen pau ya ka jing long nong bu nong thau. Te haba ma ukren ujing thau lani Moses ubolong tang ujing thau. Undai ya kaban ai ya kani ka jing knyum. Da ka ba phai sha kasintur lejong. Da ka ba phai sha la ujong u thli. Ti kajing pen pai kitin ki jong utrai kadai ki mapi ong mapi kasempat yau Moses ba undum dei bat ai dau yala ka jong kalong renyang kumala thau hi dau ni utrai uba ublei. Tongi jam shu mo stok dekat ko khat